Nongialam ke seng Hynniewtrep Youth Council kila pynphriang da ki Kot Lyngkdop ban hikai ban pynshai bat ban pynsngewthuh iki Paidbah kumno ban jied iki nongthaw an sya ka Iingdorbar ke Jylla. Ya kini ki Kot Lyngkdop la sdang sam sya ki Paidbah na Mot Phran bakin peit sani shwa ban ya karai iano jied ban mihkhmat na ki shnong bat ki jong ki. Nongialam ki kyntu ki Paidbah ban pyneh la kadaw ban ke rngiew bat ban sei ki nongialam ki badap shynrang ka bor pyrkhat bat ka jingieid ya la ka jaitbynriew.